Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kilasha ya kasngi kal air uslap bat kijing shatim ha kipat ba nalor ban bo ru ilade ha kijing ma ban ai kijing shakri ya kipat ba ha kijing ya kun jaka West Janta Hills District persha ya klam covid kat kendai mencem snam Henry hadu menta ka sarkar jilla kadang sadam ya baro hadu shiklur tam namar kampat si satya ya ko tolap jongki wat hadin san banai bala penkut ya kijing shakri ke jongki kini kita ki home guard volunteer ki badan hadu shispa sangut ki prasha thung dak tanat Meghalaya Home Guards and Civil Defence ha ka jing patha jong sarkar jilla ha ka pnyotrik leber arja arpo ha ka jing seo ka basan spa sanpo tingka shisngi na ka banta banyarap ikipulit jong ka jilla papenjari ya ka jing khangdam prasha ekaklam covid kat kandai ki nang shashnong jong ka rilum jantia kila saki ya ka jing shakri hak jong ki shispa sangut ki home guard volunteer ki blayang apahara habon kilat kilinti jaka sarjawai bat shawe ru wala ka jing shakri jaki hispa saungot ki home volunteers lapan kutna akalai potrik no pra 8000 arpo hadien ka jing hiar jaka klam covid khat kandai ha ka district bat kan zillahi balok away ha ka jing kran bat atukat nengut ki home guard volunteer kileito bakila ajing shakri hadu arspa anyu kandai sngi hadu ka sngi bisha thung hadu bisha penkut Henry hadu menta kidang yo tulop tang nakamenta sa posngi kileito baklali wa jingtep nakapol shakapor naka office jong katanat home guard kabadan hajawai balano kinyo ikutulap kabasa nakabenta arspa live khandai sngi namar benta kalapalat saubnai bikla sha penkut kajing shakri katkom kajing khenjing dia jong kitiki home guard volunteers kajing sio nakamta baro shispa saungun kalong hadu shiklur live pendriulak nyopo hajar praspa tingka baka sarkar kadang sadam yaki kita ki home guard volunteers kelabu jengkeli ladak sarkar jela kelapan lut adu lais pa khandai kelur na kabenta ban yakun ya covid khat kandai te balai amshim la kanthop lang ya ka jingsi chongki hakate klais pa khandai ni naga yang ga home guard volunteer jong covid-19 arjat apheu midap daga jing siau khya bat jing siau si ka bakrau ba hadu menta ka sarkar kampat pelai ka paisa bainong sngi jong ni ka bangil trai stom kani ka bo jing yang ni bai ki bala de train namar ba hadu menta ka pisa ka badang sa kalong sa aspa la ka kandai sngi bat ka jing trai jong ni kala long aspa nyau ka kandai sngi sau pheu sngi kila dep ai yang ni ndrai ka dang sa aspa la ka kandai sngi kapisa kalong nampon kabu jing yangi imle kumno ngintip imle si ay namar ba kasarkar kam khain snep yangi kam khain kor yangi kam khain yangi bagi dai kita aki bayada yiki ba no ta covid-19 ngila tristomet ban sim ngim khain ya kata ka yap im ngim khain ya kata ka pang kristom ngi trimet ban sim ngi it met ban sim ban yele ban yakun ya uni khnyang jong hanrei kalong ka e ke bapen siau si ke bapen do man sim yangi kalong ba hadu menta ka sarkar kampat pelai jak paisa nong sngi ya kapisa bai nong sngi ka bengi letrai kani ka bu jing yangi hadu kata namar ba kani kalong kapor dit dangi phai sa ru ngyo shu sa kapisa ka bengi ledap trai ru ka sarkar kampat ay yangi kani ka bu jing yangi takumta ni kapat ik sarkar bahkan pelai ya pisah jengi mengin yok ban pendan kam mengin nak ban im ni nagaliam ka home guard volunteer jong covid-19 lagi trai ha usnam arajar apel ni cepat ya ka sarkar bahkan pelai ya ka bainos ni jongi bat ni lawan miru na ka office home guard bat ni la kli ki bat ki la ong ni mengin sa ai tang bangin tip la no ken ai dia kata kapisa bai no sui jongi bat nalor kene kila pha submit ru ya ka bank account jongi tang nandu ko to kasni light jong ubenai pesan ni lawan submit ya ka bank account jongi hadu menta ka khat phra trek benai pesan ru ngimpat yo nalor kene ni yo jingtep ba kapisa kan poi tang khandiat bat ni kerpat jol ya ka sarkar ba bahkan pelai no ya kapisa jongi baro mde tang khandiat ngingim kwa ban pelai ngim kwa ban yo tang khandiat di kwa ban yo baro ya ke bangi ladap trai
bat ye ka bai no sni jong i ro ki ong hi ma ki ong hi ni biang nam biang san spa san pheo ngi ong biang bai takadau sa chisien iban cepat jor ye ka sarkar pakan ai pun keloi ye ka bai no sni jong i bat kala tibru bat kala yo iru ya kum kene ke perthei ke bakodet ban lek wat jing tre jing ta ru shaneng chenru charum shaneng ru ka syam jing e yang ni nim yo bala no sni sa chisien ban biang ye ke jing siu khya bat kerpat biang ni ye ka sarkar pakan ai ye ka bai no sni jong i